man penklan ya ka rukom trekam ha ka sensyar paitba hapo ka ilaka nong po leadership menta kasngi labu yo mau nong rem ban sedang teno ya ka office trekam thamai jong ka ilaka ha ka jaka ka badon hajan ka lebai market hanong po ya uneu mau nong rem lawan ban pli do menteri ka tana GAD ka sarkar jilla bat MLA ka jirang uba sustain sotun kumukongsan ha ka jingya don lang u MLA ka nongpo uba meral bonds im u MLA ka umsning u Dr. Celestine Lengdo u acting sirdar ka ilaka nongpo leadership uba Alois Sar Lengdo rangkat ki Lengdo rai ki rang basnong lembat ki paitba nong sha khot ngobha ha ka ne ka program la pelai paitba ru ya ka blueprint jong ka te ka office ka bala thmu bante hadu lai mala kinong yalam ke bla ai jingkren ha ka te ka sngi kila ai ka jingyero ya ka sinjam jong ka ilaka nongpo leadership da ka boong kate ko office ka long ka badon kam na ka banta ban penbe yiki kam sinong kam thau bat ban penya ya ka jing sakri pait ba hapo ka thain ha ka ju ka por uba sustain sotun ula kular banno ka jing yara pisa hadu pralak tangkan na ka banta ka take project bat u MLA ka nongpo uba meral bonds im unno ka jing yara sanlak tangka u MLA ka umsning u Dr. Celestine Lengdo lailak tangka jing thmu ka jongi kum ka office hi ngidu dia du dem habangi pathat ya ke jinglong jingman jong ka ilaka nongpo leadership ba nadu kisnem ki balaseng bat labu ya ka ilaka nongpo leadership kadai nadu ki khandai spa prapo kumta terter haduk menta meneh ngim yo ya ka office trekam kabatikna de dei halor itai daw wana kaliang jongi kum ka office hi ngi kelam tia keladem ngi perkhat bat ngi puson kumno ba ngila banbu ya ka office jong ka ilaka nongpo leadership haduk menta meneh kinong ilam ki balalik syadin kimla ban perolong lese nganut bandong ba lese kadai ke jing tuko korkom trekam ke jongki bakim kwa ban penolong ya ka jingbu ya ka office hapo ilaka nongpo leadership bat lese ngimtip bakim don ya ka revenue hapo ke ilaka ndai nga kumu acting sodar bat ka office hi war ka we ngikut jingmut bala kumno lada dei ba ngin hab ban tresitomru ban penurlang ban senano ya ka office trekam ka papaka jong ka ilaka nongpo leadership ban ai ka jing sakri hapo ka ilaka nongpo leadership ban ai ka jing sakri namta ki khun ki hajar ki bawan don kam ban kendu ban pan ki kot kisla ki jong ki hapo ka ilaka nongpo leadership ki khun ki hajar ki angnut bat haduk menta mene ngimla ban pon urlong le se kane kade ka challenge nakaliang jong nga kum acting star bat hakaju kopor nakaliang jong ka office hi barokawi ba ngin hab ban khip ya hikmat ke jongi ban tur ya karai raidam ban pon urlong ya ke jing thmu jong ke elaka nga suru bondong baka jing snok ketilang ke jong phi ki khun ki hajar bangin penurlong ya ka office le se kala banlong ke jing sisa bat hakaju ko por ngaso bodong baka deiru ke jing kerku ladangila ban penurlong ya ka office trekam ka bapaka jong ka ilaka nongpo leadership kata ka dei ka bang kwa ban pensau bat ngakwa ban ong happy hakane kapor bat kajing ya ilti kajongi ngilatip lupa bakadan kajing e ndai da kajing karsan lang ngajong pi nga songu bat ngaso komen bangin la ban penolong ya kaneka office kajongi nga soro bonong kidon kini ki laingut ki nong mikmat jongi ki bahap apo ke elaka nongpo leadership kumbanga alai kendu iki na do kasi ke baningkong bangiran kam ni ka jing yarap ka jongki ban penurlong ya ka office trekam jong ke elaka kat ke elaka nongpo leadership haduk menta meneh ngimdon ya ka office trekam ka bapaka lada kim ngi compare
kidon nyu teli kirat kidor barat kidon la kejong ka office kadar barsinong kadon la kejong ka office ndai ka basosi pat kat ka ilaka hapo nongpo sorosip kamdon ya ka office trikam ka bapaka dengan sobonong ba ban penurlong ya kan kadai ke ngidon kam kajing isnok tilang kham tam kini kinong ngelam kinong nikmat kijongi kiba yedon mentalang bat ngi kermen skam ba pin saai ketika diang ban penurlong ya kan ka jing temu jong ke elaka kenya telitran api bat ngiru nakaliang jong ka office ngin ya tresitom rengkat ban penurlong kenang ba kinong ki kun ki hajar ki bawan dan kam kin yo banwan dan kam hapo ka office terkam jangka ilaka nongpot sosial jing songu ya ke jing kublai ya ke sinjam ke ba nakaleng ka ilaka ha ke jing elam jong I acting soda baloistar nangta I sketri baringkat ki longsan ki mansan ki lingdo bar ha ke jing trailang ki rang basnong bat kajing snok tilang jong ki kun ki hajar baro ngayeng hang ne ngaru elade ngahaba po jong kenika ilaka nongpo citizenship ka jakasa ka jonga kahaba po jong kenika ilaka but nasuka ka kamram kajungaru bangan haban ya don benca haki babun ki kam naga benca kumno bangin la ban pinjanai susu but ban saindul lane ban pinwandur susu ya ka riti sensyar kaba ka nongpo ilaka citizenship hak jingelam jong iba loisar kaba ngila bandong gomolong I Dr. Silingdo la syai I bin shlong tanggumu acting henry ka action ke jong I ka initiative kata ke jingkit klik ke jong I kalalong kabalala abanong ba kalalong palat ya ka permanent citizenship dengan soban ai ya ka jingkublay na ka bentakan ke sinjam akaba pila kol lang yengi baro langut na ka benta banyak sakilang hari kesngi naga benta ke jingbu ya uni mau nongrim naga benta bantai ya kataka ying ka office traikam ka baki kun ki hajar ibahab apo jong kan nongpo ilaka ka bamaki ki don kam but kalong ru ka way naki office traikam kabanang la susu ban saindur ban pinbha ya ka sinshar ka khadar apo jong kan nongpo ilaka ting ay ka jingkit bok keduyang ba ay ba kanika sinjam ka ba pipis dang habang ipej habang ibishar hagbidai bat kenika jingpen krek ke jongpi de nagaliang jonga hinga don ye kata ke jingi I bat ka jing shania scam bat ka jingkerman ke scam ba kenika office traikam ka ba mapi pinsdang kan long ka office traikam ka ba shen hakikat tu kenika nai ngin ci ba ya kenika kam on sala ban penya syaprang syakmat nasuban ai
ya ke jiro ru sasisen ya ke sinjam ke mapipi pilashim wat la batang haki kendiat por ke ba mapi pilashajit ban shim me ke lingkor kumu acting sedar henry pidon ya kata ke jingi jingai ya kata ke jingkit kli ke baskem nak ke benta ke sensha ke kadar baki kun ki hajar kinyo ban mentoy lang apaki wan banton kam akbi wat ya ke jirap nak liang ke office tray kam ke jongpi la kalong hakabidei bat ka kishnong githau kirai lane hakabidei bat ki jaka puta baro ki bahab apo jong ka ilaka ke jongpi